Ngadap kajing sngaw ngo bat kajing ai ngo iyo belai. Habang ayo I bonu belai jo nga shisha. Ulong bakraw bat badan bor. Ya kabal khmat jo nga kabangai I. Ngapoi kini kijaka shane om da kajing la ki jo nga. Bat om da ka bo da ka buit jo ngi I. Bonu utrai jing ulong bakraw. Ubayalam lenti. Bat ngipoi kini kijaka halon ulom bakanjang. Jong kini kijaka. Kene kada kijaka kabaki khot ka gagla sarah. Kabahap hapo jong kene ka Assam district Hailakandi. Ngipoi shane kumju ike bangi yok ban sam. Yaka ketin jong belai. Yaka bangi yok ban ai. Yaka ketin jong belai shiki lok kiba I barok. Kat kilong bala kloy ban yok sngaw ro. Kene ka por ko mentah. Ngadon hane ka jaka. Bat ngayo ane ka kabu ban sam ka ketin jong belai. You wave barok ki lok ki jor ki ba shashkor bat ki ba yok sngaw. Bat ki bang kiba kloy ban pediang ro. Nga sngaw de ban ai ka burom. Ka jing ro shu belai baro unu belai jo nga. Ulong badai ban yo kata ka burom bat ka jing ro baro. Bat nga ai ku belai I jifi. Ki para banget be I hau Jesus Christ. Ki be I ki jong Jesus ki men ki para. Nga ai ku belai I jifi yo wei baro. Haga kerteng ke batiang bat ke baim. Ke badan bor ke jong try jingi ba ulong u Jesus Christ. Uneu Jesus ulong u baha. Bat neu Jesus long bakoi. Uneu Jesus long u belai jongi. U ba shlai u ba dap da ke jing E yanga lem yafi. U bam ju E kun suat yangi. Bat ju E rang li yangi. Yika bangi I bon u try jongi. Haki jaka bat haki por baro jing em jongi bo try don ringkat lembat ngi. Kene ke por ko benta. Gaba kadon kata kajing pasiau mesim try po jonga ka bangan sam hapadeng jong pi yaka ketin jong belai. Kata kalong tungin ya phailang bat nga bat tungin ya puson lang bat nga ha kene ke por yaka ne ka ketin jong belai. Kata kadai na ka kitab sam kendai punyau da khot ka bachi pheu. Na ka kitab jing ruai sam da bet kendai punyau da khot ka bachi pheu. Ki kentin ong kum ne snap. Pi ki ba I yo try. To shun ya ka jing sneu. Uri khop ya ki men sim ki riu khoi ki jong o. Upelait ya ki nakakti ki baman baro. Ngisngau tiang habangi pule ka ketin jong belai. Ngisngau tu bagan ka ketin jong belai shisha. Kadai ka dawai. Bat ka bangi ngau tu bagan ka ketin jong belai shisha kalong ka ba kata kalong ka ba ya rapte ya ka jing em jong al ka jong pi. Habangi pule, habangi puson, kawan ka jing tengan, kawan ka jing kemen, kawan ka jing sok. Shisha ka don ka bor bat ka ni ka ketin jong belai ka ba ka don ka power shisha ka jing em jong ai ka bangi lamat. Ha ka jing em jong ka banga ngau tu. Habangi don ka jing habangi don ka jing ale, habangi don habun rekom ke bang ini ke pertai ringi pulih ke ketin jong belai puson ke ketin jong belai kawan ke jing tengan kawan ke jing huan kawan ke jing suk ke bakan ja belai bat ke ba penjajai ke dok not jong ya ngap ni ketin jong belai kong pi ki be I ki jong utrai ki be I ki jong utrai pi ki be I yo belai pi ki be I yo utrai shisha ka keren yanga shisha ka keren ya pi ka keren yangi ki ba I ya utrai. Lok ba I ki ba I ki jong jisu ki ba I ki jong utrai. Pi ngau tu halade. Bat pi mat halade kata ka jing I ka ba syok ka dok not jong pi. Kata ka jing I kalau pun syok ka jing em jong pi. Kata ka jing I ka jong pi ya belai. Bat haba ngalong haba pi long ki ba I ya belai. Ngin long na pi long ni kita ki ba I yo jisu. Bat lada ngalong lada pi long kita ki ba I yo try. Ki ba I yo jisu. Kene kalong ke bakot ya nga. Bat ke bakot ya pi ong kum ne. Ki ba I yo try. Ki ba I yo belai. Bat ong to shun ya ka jing sneo. To shun ya ka jing sneo. To shun ya ka jing sneo. Lada nga I yo jisu. Lada fi I yo jisu. Ladang I yo jisu. To ngin isi
bat tu ngin kelanong syun bat tu ngin yelek persyak ia ka basneu ro. Namar ka bakong san hi ublay uchem sneu bahaga jing jenga jong pi ada ka dok not jengi ka don shisha ka ka dok not ka ba shisha ka ba I yo ublay ka ta ko boleh uchem sneu bahai ka ba khot ru ong men I yo try bo blay jong me da ka dot ka mesim da ka jing jukhat ka bor ka jong me men I ro kala ka ta kum ka tangin I yo jisu la ding don ka not kum ka ta ka ba I yo blay la ding don ka mesim kum ka ta ka ba I yo blay henry ya ka jing sneu bangi day ban yelek persya bat ka jing sneu hi ka day ka nongshun ya ka bangin yelek persya kum ki khon ki ba suspa kum ki khon ki ba I ki jok belai kum kita ki ba I yo belai ngin yelek persya ya ka basneu ngin kendia na ki kenja basneu baro ngin kendia na ki kenja baman ki jing thala jong ka pertai ki jing syukor jong ka pertai na ki ne baro ngin kendia kum ki ba I ki jong belai kum ki ba I ki jong jisu bangin rikendong ialah ka jong ka GM bangin sumar ialah ka jong ka GM bangin duai parabor ha utrai ong trai bat skam ka GM jonga bat skam ka jing sing tu jonga bat skam ba kum bangala mat yeme ngasham ngamat ka GE yeme trai bat skam ka GM jonga ka thma jonga jong pi ka jingelek ka jong pi ban yelek bat ka basneu kata ka ong ka kchin ka jong belai a pi ke ba I yo trai to shun ye ka jing sneu uri khop ye ki men sim ki riu khu ki jong o pitip bah bat ngi sneu thu bah uno belai jongi shisha ulong belai ye ka bangi tep ye ka bangi sneu thu ulong ba shlai ka jing ye ki thabeniang ki jong o bat ke ba ker saudong ka jing jonga lane ka jing ka jong pi bat ubari kendong bat uba sumar kendong yang alam ye pi ubari khop ye ki men sim ki riu khu ki jong o ap ubari khop ye kita ki mensim ki riu khu ki jong uno belai jonga ka jong pi ulong ba bha shisha bat ulong ba bha ka bangi I ka shlei ka ta ka jing bha jong uri kendong bat uri khop ye kita ki mensim ki riu khu ki jong uri khop ye ki mensim ki riu khu ki jong snga kene ki mensim ka jonga kene ki mensim jong pi kata ka mensim ki bo try la pen im pisngau thu ye la de la try la pen im ye pi pisngau thu la de pi adiang ga jing pen im nang ne pisngau thu la de try la pen im ye pi try la pen im ye nga ai ngo try la pen im ye nga ai ngo try uno belai jonga ubala map ye nga ubala pen im ye nga bat menta ka banga sneu thu ngam sneu artatin pim de ben sneu artatin ngim de ben sneu artatin uno try jongi uri kendong ye ka men sim jong pi ye ka men sim jonga ye ka men sim jongi uri kendong yang ye pi uri khop yang ye pi ko ki lok ba e kita ki ba e ki jong jisu uno jisu uri kendong bat uri khop ya ki men sim ki ru ko ki jong o ngai scam uno belai jong kumbau la pen im yang kumbau la pen im ye pi uri ngi bat kumbau ang unsawan bat unsaya lamingi shala yeng ro unya lamingi shala ka yeng ro kata un pelaj ye ki na ki kti ki beman snap un pelaj ye ki na ki kti ki beman snap suggestion kan pule snap ong u pelaj ye ki na ka kti ki beman u pelaj ye ki na ka kti ki beman u beman hi don bor bat umla ban le e namar ngi don u jisu namar ngi donu jisu ba kham krau ngi donu jisu ba krau ba don bor ngi donu jisu ba krau ngi donu jisu ba kham krau u pelaj yang alem yepi u don ka bor ba halor tambaro henry u baman hi don bor ai ru em ka don ka bor ha ka kerkeng jong jisu ye ka bang u jisu ahengi ha ka kerkeng jong jisu ngin beno iki bor ka jingdom ngin beno ki bor ka jing penshoy ngin
beno ki bor ke jingpang ngin beno ki mesim kuslai ngin beno ki mesim ke jinjinjar ye kene halang ba kene ke kerteng ke ba im na bam jikot ulang uji sukras kene ke kerteng jong jisu pitip ne ke kerteng ke badan ka bor bening bat ke kerteng ke badan ka bor ke kandeu ke kerteng ke bah kali tam ke kerteng ke badan ka bor ke bahalor bara kene ke kerteng jong jisu oh ke badan ka bor bat kalong ka kerteng ke bah kali ki kho su barok ki dam utlet upla ujisu de utrai ujisu de utrai the lok ba e ki khon ki basus ba ki khon ki ba e ki jong belai kene ka khubor ka bang yo snyao ne ka por la de philong ki ba e yo jisu la de ngalong ba e yo jisu pitip ne em han reken mau haper thai bangi em ngin yele persya e ka basnyao bat ka de ka jingsnyu ka de ka nong shun jong bangin shun bat ngin yele persya e ka basnyao ngenom syap teng utraim ju ai ngi mesim jing syap teng u ai ngi mesim jing shlor bangi shlor namar ngitip una utrai uri kendong yanga bat uri khop iki mesim janga ki mesim ke jong pi udon ka bor ban pelait yangai pi naki kti ki robaman na kti baman baro kim don bor namar no try jongi ubadap lot eke jaka baro hangno hangno ngidon uno try jongi udon ubadap lot eke jaka baro utry jongi uno blay jongi long baba de kamram jonga jongpi tang bangin rikendong yala ka jong ka jing em ngin sumar yala ka jong ka jing em ngin yaine ha ka jing e yo jisu ngin yaine ha ka ta ka jing em ban pensngo bahai o Jisu ngin yaine hakata ka jing em kolong ban le kemen bat o Jisu man la kasngi ublen ker kui fi ublen ker kui ngi bar olang jong ne ka por ka bakenta kene ka por ngi ya la de pidon hanu ka jaka to shiman talang ban bu jing duai lengkot ah kene ka por to ni duai try nga ai ngu ime ngadap ka jing sngo ngu ime try ngai i ka jing baha chong me ngai i ka jing e chong me ngai i try ka jing isnai ka chong me ko pa be i jonga ko try ngi yo sngo ka ka khubor ka chong me ai bor try pen thmai bor try kershan bor ngi bangin long shisha ko try kita ki khun ki jong me ko pa be bangin yo long ki ba janai shisha ko try akhmat jome ye ka bangin yaine ha ka jing e yeme ya ka bangi nang banila persya e ka basneo ya ka bangi try ngin nila persya e ka basneo ai bor ngin job de ka basneo ko try jisu be ya raban riban sumar abla yalam ko men simakoi hikai ko men simakoi te me blai ki ai baro try shim kine baro ngaduai nga ai ti nga pa na me kon rat kine kerteng no jisu hala kertaru de amen amen ublay yo ban ker kui fie bat yengi baro lang kebiyo sngau ne kubor jong belai namata keburom jong sechisin amen amen